Kani kalong ke jingkyrpad na ïing kasem ikong sngur Khongsit bat iba basuk marbañiang ki basong basa ha Pdengshnong Sohra ba khun jongki Wallamphrang Khongsit balaju khot ieid upul uba khlem Wanphai ïing shuh naduh kasipho tarik bnai baar jong usnam hajar arphun riu lada udon shano kila kyrpad ba sngewbha ba leit phai no shalaying Kmie Kpa bat ki bahaiing bahasam jongu kila yaiwat bat perkhat sa khlem khlem dem na kabanta jongu kum juru la kyrpad lada don kinu ki balap bat yo u kin sngewbha ban pha jing tip lam shaki Kmie Kpa jongu da ka bapipun hakine kinambar kendai ar lai ar iwei san kendai nyo lane nyo nriu ar kendai prasaw nriu not iwei pra